Peit shi paralok. Ngi pyni jaka kumno ka ngi phi. Kane ne jingdum. Ai tu sha wat nga. Tu klet ki jingkhuslai, ïa ka sur jingrwai. Te paralok kane kan kata jaka sah jong ngi mo. Ka Circuit House. Te mynmiet te ym ïoh pyni ei re namar ba la dum, ngin sa pyni bha. Lashai ka sngi mo, lashai mynstep ngin sa pyni bha ïa ka compound jong kane kaba ngi sah ma ngi mynta sngi. Hello paralok parajot, pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit kane YouTube channel ka jong ngi. Te mynta sngi plan ba ngin leit sha Sohra, ngin leit biang sha Sohra mo, tang ba ym dei ba ngin shu leit shu wan, ngin sah mynta sngi bad lashai ka sngi mo, bad lashai sngi ngin sah ar sngi. Te ngin sah, ngin sa wan, ngin wan sah mynta sngi sha shnong jong phi, lada don na pdeng jong phi ba dei shnong na poh Sohra, sngewbha sa ïa comment ha comment section mo. Sa ïakynduh. Oh, ngin sa ïakynduh ruh, te ngin sah ar sngi te, te la ïoh hi ban ïakynduh phi sha. Pat sa suggest ruh ki jaka shi shi ngin leit mo. Te mynta ngi dang wan kai ne poh Kyrdem Khla shuwa ba ngin wan sha shnong jong phi shapoh Sohra, te ngi ïaid lynti nane, ngi kwah ngin ïeng kai shuwa ne shaphang na tu, don nane ngin ïa wan wut sha shnong jong phi mo. Sha her. Tynnat de. La kham green ka um. Sa jan don, don sum ruh ym don shuh. Tang ba ka jingdait thah kane ka shnong Kyrdem Khla te. Lo peit. Ih. Mano ba dei shnong shi nane? Sa comment mo ba dei shnong na poh Kyrdem Khla ruh. Sngewbha sa comment, namar ka shnong jong phi te kaba dei thah ha. Ba khriat bha. Te paralok mynta ngin ïa mih noh nangne na poh Kyrdem Khla namar ba la slap mo. Te ngin ïa continue noh ïa ka journey jong ngi sha Sohra, sha shnong jong phi. Te ngin ïa noh mo mynta. Kaba la slap, la jaw slap. Brup brup em, barit barit ka daw. Te paralok mynta ngi la jan poi artat poh Mawkdok mo, kumto mo sa ïa mih na poh Kyrdem Khla. Phi lah ban ïohi hi ka suiñ bneng Sohra ka long kumno mynta sngi, peit sha. Ka dum tap da ki lyoh. La dei kine ki la dei ki bnai slap em. Phin i da wan Sohra ruh la i hun ha namar ba phi la i ki kshaid ba itynnad itynnad. Peit sha, uff, dum bha. Dum lyoh suda. Peit sha paralok, uff, flop dang ong ban pyni ki lum ba jyrngam ïa phi sha mo. Tang ba peit ka bneng. Kam ailad mo, ka slap. Te la slap kumne te lashai ka sngi mat. La thias ki kshaid, ki kshaid na nga kham thlun khyndiat mo. Kham long Babu Rao. Te lashai ki kshaid te phi la i hi trai. Mo, ngin sa pyni kshaid ïa phi lashai sngi mynta sngi te mi ei. Peit tang ne u lyoh mo. Mynta sngi ïa enjoy tang ne u lyoh. Dih bih shasa, bam bih pakori. Peit ïa kane ka video jong ngi. Oh. Peit sha paralok. Ngi pyni jaka kumno ka ngi phi. Kane ne jingdum ngi dang shu tam ïa ka Sohra rim paralok. Peit sha. Ka long moi moi. Te paralok peit mynta ka la khuid ka suiñ bneng mo, tang ba ym lah ban tip pat shakhmat ka long kumno ka suiñ bneng Sohra te ngim ju dei. Suiñ bneng Meghalaya ngim ju dei ban shaniah mo, namar ba hangne ka lah ba kan khuid kumne, tip pat shakhmat ka long kumno mo. Peit sha. Te paralok mynta ngi la don hangne hapoh Laitryngew, ka shnong Laitryngew mo. Te mynta ngi mut ïa die sha eh shuwa hangne dukan sha kaba ngi ju wan lih. Te namar ba ngi la thngan ata namar pat da die sha sngi, te mynta ngi die sha eh shuwa. Te dei na tu ngin sa leit sha jaka sah ka jong ngi, ngin sa pyni haei ba ngi sah ruh mo. Te mynta ngin rung shapoh dukan sha. Ka shnong jong phi hangne Laitryngew ruh. Sa comment khnang ba dang ngi la leit phai ngin sah. Oh. Ta, ta. Ne kan dukan sha. Rung ne. Tan sha kai. Don jyntai pun. Okay. Ah, thik da sniang thang. Ni da jam sniang ne ne kawei. Te. Tu la shai. Da jam sniang. Ni da sniang thang. Ti da siar. Ai jan di. Ki kwah just kan. Ai just tam. Hoi. Bang tu. Ai shu i hin. Da dok ke. Shong han te. Ni shong. Khriat ha shane. Oh, khriat te. Pynta las. Kham duna kilo ma. Ni mane te ni ima bha. Te paralok kane kan kaba ma ngi la order ma kane ka jastem, da jam sniang, u soh saw. Bi jong nga pat jalia. Da tyrkhong sniang bad u phan. Bad kane ka sha. I bang jong i bi. Bang se. Jong phi ruh i bang te tang ba bre pat pun ba. Ya. Bang da bang. Big shot ma bam jado. Ba mare mare por leit trei nga. Te chal ngin bam sha hei lehraiñ. Cha. Nga ruh la i bang jado. Nga la dep tuh na i ba mar. Jado. Nang klik dei. To jam sniang my favorite. Ngi ïa bam sha ma dos. Nga lei pat sdang da khyndiat ruh na pliang la jong. Da kro jong nga. Te paralok katto ngi la dep ban bam ja na kane ka dukan sha, kane hapoh Laitryngew mo, kane ka dukan sha ka long ka dukan sha kaba bang bad kaba khia bha lada phi sia ruh phi ïa poi, phi sia wan bam ha kane ka dukan sha. Ka dur ruh kaba biang, ka bam ruh kaba khia bha, te mynta ngin ïa mih noh nangne bad ngin ïa leit noh shathie shapoh side Sohpen ne kaei, hathie ha rum jong ka ïew Sohra mo, ngin sah hathie. Te ngin sa pyni phi haei ngin sah mo. Te te keiñ dukan i, te. Te dukan sha. Marjan bad kane. Marjan bad kane ka i Synrem fast food mo. Paralok. Te mynta ngin ïa leit noh. Te peit paralok kumto hi mar shu ïa mih ngi napoh Laitryngew. U ai lad ïa ngi tang ba ngin dih sha. Mynta u la slap biang ba jraiñ bad jraiñ. Te ngin sa pyni bha ynda ngi la poi hapoh jaka sah mo paralok. Peit mynta ba dang slap kumne te la tip phi sia ruh phi i hi u slap mo. U long kumjuh hi ba u slap Shillong, ba u slap Sohra. Te mynta ngin ïa leit noh shapoh jaka sah. Te paralok mynta ngi la jan poi hangne ïew Sohra mo, phi la i hi peit ngi don mynta. Peit. Mar shu lait ïa kane hi trai ngi la poi ka jaka sah ka jong ngi. Guest house hi ma ka. Hoi. Hoi. Ngi la jan poi Arwah. Ka krem Arwah. Hathie hathie rum. Marjan bad ka petrol pump hi. Marjan bad ka petrol pump. Peit shane pat ka bha de ka bneng. Ba la miet artat em. La khuid te lo khyndew. to shine. Wat nga to klet ki jingkhuslai, ïa ka sur jingrwai. Shane arwah. Wah, kane ne arwah shane. Te te i thia. Ka main entrance arwah. Wah, katai. Ini habiah shakhmat jong kane ka ïew Sohra kan. Te paralok, sa tang katto minit ei ngi la jan poi ha ka jaka sah ka jong ngi mo. Oh, kane ka entrance. Te peit sha. Bun na pdeng jong phi, phi la tip hi hangne dei hi. Ka view. Ma. Oi. Ham take ngi ïa sah ma dus. Jang ngin rung shapoh. Your destination is on the left. Ngi la poi ha jaka sah ka jong ngi. Te paralok, kane kan kata jaka sah jong ngi mo. Ka Circuit House. Te mynmiet te ym ïoh pyni ei re namar ba la dum, ngin sa pyni bha lashai ka sngi mo, lashai mynstep ngin sa pyni bha ïa ka compound jong kane kaba ngi sah ma ngi mynta sngi. Peit sha. Shatei ruh kamra, kine ruh kamra, shatei ruh kamra. Ngin ïa leit shuwa sha kamra mo. Te paralok, kane kan ta kamra jong ngi, peit. Ih. Tnat bha. VIP room. Hai. Jong ka Circuit House, hangne hapoh Sohra. Dang kynmaw ne em ka. Peit toilet. Pyni wei ba ma. Ban pyni wei. Ban suk kein da la ïa wan phi sha ma. Ka dur travelling jong ngi. Adi. Skuin ïa. Te paralok, lada phi itynnad ïa kane ka jaka sah bad ïa ka journey jong ngi kaba mynta sngi, te sngewbha ïa comment mo. Wat shu ïa ba ngim ïoh ba ngin pyni bha ki jaka namar ba phi la ïohi tang ha ki video ruh ba dum lyoh ba slap ei mo. Te ngin sa don bok ba kan rang lashai sngi ngin ïoh pyni bha ki jaka hangne hapoh Sohra mo. Mynta ngi don hangne hapoh Saitsohpen, Circuit House jong ka Sohra. Te lashai sngi te don bok ba kan rang ngin ïoh pyni jaka ei. Te mynta sngi ne la thait. Da dep nangne ngi mut leit sa sha, ym dei ha ïew, te hajan Sadar, hajan police station. Ngi mut leit wad dukan bam ei, ngin leit song jan hato, ngin sa wanrah shane sha kamra, ngin bam ei. To ngin sa sum sa sait, sa rest. Da shano hap edit sa ka video ban ïoh peit noh ma phi sha ki paralok. Te mynta dang rest shuwa shaphang. Namar ne la pang syngkai. Te paralok, kumto hi na hapoh Circuit House ngi la ïa mih bad ngi ïa wan wad dukan jam shane. Hangne hapoh ïew Saitsohpen, kane ka ïew Mawmluh dang ngam bakla mo, ba ki ju ong. Oh, shnong Mawmluh. Te mynta ngin ïa peit, ngin ïa explore hangne hapoh ïew mynta ka miet mo. Ngin ïa wad dukan bam ei, ngi ïoh aïu nangne. Bad ngin sa update ïa phi. Namar ba i ma i in bam Chinese im long re. Te ngi hap bam beit da ka jaka. Dei. Dei ym dei? Dei. Te chal. Peit ngi wan na tei, ngi la set kali ha tei, rem. Te ngi wan ïa shane. Dang don hi, ngi la khang la shane. Hooid. Tang da hiar shi sharum hi. Hooid, hiar noh shi cha. Kham i bun dukan shathie hi sharum. Da im ne. Da don tang jaka sharum da thied ruh biang. Kum kata kein da dih doh im da sa. Ama paralok ïa phi. Dei jong dus comment. Tang ba phi ïa. He ïew ha dei. Workshop. Best ka shnong Mawmluh. Dei. Tang ba dukan jam i kan. Oh, ni kawei. Ai i. Tea stall. Kane, chal. Lalu. Ki kane. Te bra. I ko ban dei sok phi eh. Tharai. Chal. Dan ïa ïa ne. Te trumbai man. Dok khleh. Khleh ne tamen. Khleh. Khleh masi. Ke ke song. Dan sita ïa ïa. Ite i la thaj, nga ruh la thaj. Dok khleh masi. Pan da dok khleh masi mo. Ai. Kam i bang te. Te paralok kumto i mar shen dep thied jingthied na thied na po. Ïew mo mulu na ïew. Sait sohpen mo. Kaba phi ji ong. Te mynta ngi la wan noh kamra eh te ngin ïa. Sa kti sa kjat sa khmut sa khmat noh. Te nangta ngin ïa. Mes noh eh kane ka bam eh ngi la thied te ki bam. Te ngi la thied. Nangta ngin hap ban treikam noh mo. Ngi hap ban edit sa ki video eh. Ngin ban ïoh ban pyllait ban ïoh peit noh phi sha ki paralok kiba ju kyrshan ngi mo. Ale, chal. La donkam rest bha. La thaj mynta sngi te. Phi tip mynta ka sngi. Haduh katno kynta ngi ïa mih saw shiteng ngi dang ïa poi hynñiew shiteng. Lai kynta ka shim por ïa ngi. Saba. Wan na Shillong. Ngi ïeng shipang shipang. Sha Sohra. Da dei ba ngi ïaid beit ngi la poi kloi tang ba dei ba ngi ïeng shipang shipang saba ngi dih shai ruh em. Ngi ïohi. Ta ka daw. Oi, phi la ïohi saba dum lyoh bha. Te kane video ruh nym pynjrong than hangne. Man la jrong than ruh phi share. Don kiba thaj. Don kiba skip. Ba skip. Te paralok tang to video ko noh ne ban kynduh bad phi baroh khoit. Next video ban sa wan ba sngewbha share, like, share, ba share, subscribe. Bad lashai ka sngi don bok ba kynrang ka suiñ bneng jong ka shnong jong phi sha mo hangne hapoh Sohra khnang ba ngin ïoh ban pyni bha mo. Kan mynta lei por slap la i kshai beit dam bakla te. Namar nangne na jaka sah jong ngi la jan bad kata ka Seven Sister Falls. Te ka la jan bha don bok ba kan don kshai mo. Namar i la kyndit kshai pynlait mynta ïa nga la ar bnai. Ïa shi ïa, ïa shi ïa lei Sohra te nga la pynwan mynta. Te don bok ban i kshai lashai ngi ïoh pyni lang ïa phi ruh mo paralok te tang katai put ko non ngi sa kynduh bad phi. Next video ban sa wan ha kiwei ki bynta mo. Good night, bye bye.